Watla habas dangi kimi kikpa, bat kayeng kasem kitap da kajing sos ir, bat artatin ban pa ya la kakon, shakini ki rinsan ki ulum paper, hindre habak yo I ya kajing trang, bashit hem hakakon, kimla klemda ai katakalat bat kakabuk siar ya I Rifiness, bat hadu menta ila dep ban kiu, ya babun ba kilum, kata kabakuntup, ya ulum, Renok Peak ha Sikkim, ulum Abigamin ha Uttarakhand, ulum Lobuche Peak ha Nepal, bat dangshan idang Shudap, ban kiu ya ulum Everest ubah ha Nepal hi. I Rifiness idakan mauru ban ra ya la kajan kersha, bat la upayla ban yo asyondur ha ukliar lum Everest, kum kadak kajing sngau kemen, na kabinta kajaj ban riu, bat ban pinpau sya kaperthay, baka kun na kari kasi jeniru, kala mani ringkat gerdan, bat kiway hakum kini kijat thong. Haba ila poi ha ukliar lum, I Rifiness ila lumru katu kat nitli kimau, na ulum Everest ban wanra, kum kadak sa jingkan mau, bat ka Jingjop. Ila ais ngo baru katu kat nitli, sya ka Directorate of Mineral Resources, manbu kum kadak na ka benta ka jat benriu. Kilinti ya ki bajuat bat badap da ki jing bun sin ki jualam she ki jakaba itanat tam, bat ben pinchi shai kani nila man chim nuksa na Samla Rifiness Warjri, ibla la man tom ya kita ki jing ki bubun, bat ila la man poi she ukliar lum Everest. I Rifiness idei I baju trang dik na do ba idang rit, banya shim benta ha ki NCC programs, bat hadin ba ila long iway na ki dukhat jang ka NCC, ila la ban pen urlong ya ki bubun ki jing trang jong I, lingba ka jing kershan ki nohikai, ki kime ki kpa, bat ki ba iet bathoin. Hadin ka jing pendep ya ka jing kiu ya ulum Everest, I Rifiness ila shap diang sngobha, ha ki bubun ki he ki han jong kari, ban ai kuble ya ka Jingjop jong I, ha ka ni ka thong. I Rifiness inget habangi terang shisha ya ki aka ha ka jing ngidon kam ban long ki batre shitom ki batista bat ban long ru ki bashlur bat kham tam bangin don ru ya ka jing shanya ka bas kem ha ublay. Kublai pi baro ngi priang sobhai pi shakawi pat ka benta jong ka rempai menta ka singi don hapdeng jingi I Samla Rifiness Warjri iban sam ya ka Jingiaidlynti ka jong I ha ka ba ila haban ya lingba bun ki aka hadu ba inde poi ha clear lum jong Everest bat ban tip kham nia alor ka ni ka Jingiaidlynti ka jong I bat ki ki benta jong ka jingem ka jong I ali ni phai shi menta Kublai Rifiness ni priang sobhai pi shaka program jingi ka rempai but ningkong ning shop ngi ko ban ai kublai pi ba pilala ban poi hadu clear lum Everest but kalong ka jing sorong ya ka jela I mei pa but ka jing jong pi hi shiman but kalong ka ka ba ai men sim ru ya ki wei pat ki para samla bakin poi sha kata ka thong ba le si ki bu na ka benta ka jing ka junkie ti he shop bagin ya le si sha kata ka benta kumno pat ki ki jing le si ki ba pikendo man poi hadu tau clear lum ti ngin ya pai shokin dia halor ka jing pin ithu jong pi na ka benta ki palok ki pa pa yang ka ni ka por ka kerteng jonga ka dei Rifiness Warjri but jukot yang aro I glory nga nga sa highlight kon but nga dan san got para ti ngali class hapo sin Anthony's College and nga dang puli ha ka second year
Rifiness ti pidang long ikna ibadang long lung pha ko man chi ong no mo lala ban poi sha shadu tau clear lum jong Everest ti Henry ko ma ong man ne sha bangin phai shu ta ka benta le singin phai sha ka benta shwa ka e le si ka benong ye pi na ni ka e ka balak tik jingmut ye pi bat ba hadu pindala ban poi mo sha ka ni ka kam le singin phai sha ta ka Jingiaidlynti ka jong pi te ka Jingiaidlynti jonga shaw new loom Everest ngalam kadai na po ka school hi mangadang late school po auxilium convent te hang tu ngadang shong class 8 ngadang ren te ngatan ni ka NCC hi kadai na ka NCC bang yo introduce chapang ka ni ka Everest ken te ngatan ni ka wi ka camp ka badai hapo nepa hapo boy and idon iwi mam ken ibadai dolin karbi te dai na iken ibaya thu khana chapang ka jing mat ka jong i mo how 8000 khan riu por be i let ya ka expedition hapo Mount Everest te ya thu khana ki khana ken te nga shong tu nga pusan ya ka jing let ka jong i nga stang man wan ka ta ka jing ur khat mo te nga asdang iet ken ni adventure mo kum bang diktin phaleng te nga sasdang malit trekking kum tu nga ju khot i human para bang ya yang lia lit kai satang ni long malit trekking kum tu ken hadin ski ngam poi per khat pat ba ha dang ale hapo college hapo St Anthony's ba ki pentip ken yang bakan sadan kata selection for Everest te nga long per khat ngong ni ketiba long gum no tip sama te nga kwa ken kata ban try kum bangalam tip sapangi in adu pangadang lit school te long kwa ken mo ban give a try te ngalit je kata ka selection hapo state shwa kadan shwa na po state te na po state kan sadan ter ha do da poi hapo Delhi na Delhi pat ki select na baro ki khana all over the state be kum tu ken te ki khana hang tu par ba ki ai jing tip ingi ki dan hadu khan nyau lak ka all over India ken te khandian na ka tu ka state ki la kulum khandiat de ban poi hapo Delhi ken te la poi Delhi ki dan dagi spak ngut ki cadet te nang tu pa nga sa shajet hang tu por bengalet hang tu em ki dang bon ma ki khasi ken don tu lai songut aim tu ki khasi te nang tu pa ngam poi per khat bangan sa shajet na tang mangahi te don we na po Assam ru shajet ting sa dang ter ban yo le ki training ban ki pre Everest ha de on the poi dum Everest lagi khat nhiều lần mình chọn nó mà bảo coi cái gì cái thời kalau cái comment ba ha ba POE ba pila sajin yi so thu ru Rifiness ba ban kiu yo ulum uba kum no man chu ong no mo uba normal ru kalau ka ba mo la dang ilet ko ma pi omatan pi so trat man trekking chatu shning so thu ba kat nu ka bam ka bor men kat nu ka bam ya ka ni ka cái chính thách trong cái mét cái của mình chọn nó cao văn mà thì các bên kêu ulum Everest kalong cái ba crowd ha thì lệ si cái chính cái ba pikendu lệ si ha kapor training cái trong pi but lệ si cái chính cái ba pikendu ha kapor ba pila poi ha ka benta ba pin ya shakanika expedition jong pi kai kajing jong ate ngan ong kadi na do selection hi namar haka selection em namar bakila bon gi khana ngelong bit ngele competition bit each other ken ngi namar ngimtip manu ban sajit na do na po ka state hi te jingsha haka state ka ba motivate yang khandiat em haka state jingsha ning ko ngai dang yo reserve ka dan jing pangkijat ke hanga te ngam dalak mare ta mangalai khun be hi pa namar banga khwa ta mo bangan sajit teng lai khun be te hang tu ngadang yo reserve teng langsung si bang ada wan sing ada yo i bakalis jangan kawan ha reserve ken teng ngalong sanut mo kum no kum tang yo reserve teng tu I did my best ma te mangam poi perkhat pal ba ida ni ma ka wi ka miet ifon yang asya ka selection manage po Guwahati na benta ka Seven Sister selection equal yang glory fi kwa session am ba finai kani ka Everest na marba ka idan wi khana intellectual te phila mane ka jaka jong iken tengok hawa kin ma ani nga kwa sha mane te yang the packing na mental mala shay hablai no so ani mental ha tu hi ka pon ha ban prepare te la shay la de ban lenya sha po Guwahati te dala po ha Guwahati dan ki selection gum tu masa sedang yok mensim ke mo nak reserve ngadi ban dia bah nanti nang tu hi ngasa sedang ski trash tambet and kamdi tangki physical ru kidan ki written test ru ani kalau very challenge ken long very compete each other te jing ru ngamat ha por bangadang dan ha pre Everest ru na bar ha pre Everest gi kadai ha Uttarakhand ki ya hang tu ki siam ki jing na mar bangira ala kalut laki lut am ha men
tingi habya te ki ten ro habra ki rob ro habra tingi dala poi sate ro saka krian te ngi hab shnahi ki ten de ro bang bakin penshna manu ro ani ka sham jing e tenang tu suki saya balik ki training hapo Siachen ro baru kita baka Siachen ro is the highest battlefield in the world tika kriat ba hadu kum tu minus 32 to minus 40 degree hang tu lai tingi hab ya hab ma chang tu baru shimin la kalon te ki pha mare la kalon ni hab use kita ni hab ki eye training ba kum no bangin climb ki ice wall te ki hikai ngi ki drills ki rescue la da hab mano shi ki thlio na mar ba dala poi ban ki ulung kum tu te ki ngimla ben tem na kila cover de ki snow mo ki de ki snow te ngim tip kan yo ki don ki hidden crevasse kum ki hidden thlio ken te ngi long ki hikai lot ken kum no ban rescue gitu ki te ani sha ka sham jing e ba sha ti reference apa kita ki jing e ki jong pi mo pedang utha ka jing krian nang ta kita ki jingkia jingkit ki jong pi kampat kala judan em kata ka por ka ba le si pismo bu jingkermen lani pismo ma pimla shu ban le lani ka e ka ba ai min sim yu pi ba em ngan le be kat bala ban poi sha ka ne ka thong man ong sha kata te hoi ngala sham shai ki jing e nadu ka selection hi nadu bang kyu yu pre Everest ro hapo Nepal kata ka dia hapo lo buchipik hang turu ngas kala judan ka pon ngong paling ngawan hang ni jan ngala syukra ka dai ngala biang te ngala perkhan ngong ni ngala wan ka ni ki selek ha tu pa ngala po had Nepal ken ngala sha jin te ngala perkhan ngong ni ngan le kum no ngala sulong di motivate ha ken la dia ba ka e palap tamo no sa bangadan ka tu ka jing stom kli ka kli kum tu pen te ho ka migraine te ni ngala sulong si hang ong bale hadu kan ni te ngong ni ngan le kum no tu ngan ya ben ne te banga perkhat pat ki bana shadi na ngadang ya na khamat tamo ki ba buat na dia kidang don pangi climb ka tu ka summit push jangan lo buci te ikti sharpa jangan mengin every climber hang tu am baru ki climber kin dan bi we sharpa o sharpa long kum nang guide tu kan nang yanam te I'm see me ngai ang glory le ba ni kan ni long ha ngala sang man perkhat kan ba ani adu kan ni ki selection ngala dab ngalai khun na du por na guhat na shillong guhati e ba ro te ngong ngan shu give am na tang ni te kam sngu man toy ma te ngala sang man perkhat she yeng e ro te hadin nga sang yom sim ski ngaya ski na sa baka dum na mangi haman match bet ngi habya bi por badum bai kam tu jan mien min step e te ngaya ha du dang lapoi hapo summit jong lo buci pa nga zang realize kin ba ngalale kan ni te komod ngan la bit te ban le ha for Everest ro te dala prepare for Everest pan ngala kam klanyi ka jing dwai ro na mar ba banda pang shitom te ka shu ong na ba ka jimur berkhat kam tri kam shu kan ladang i telot li te kan la kam jenjar ken te da ka challenge ka ba de sate ro em ngan ong i phi ba ni dan kam ba ban long start na ka long ban klan ka ru kom berkhat ko lada telot te kam ani kan sa jenjar ba ken long lada phila dan le ha po Everest fin shu la ka telot na ka jimur berkhat jong phi pin salong ham nak ken pin salong ni dang ayap ni ro lang kalau syong mit labiang ken tadang ha benong ki ba klan ken jeng berkat kenang bangin yat bet ken hadu ina em be satu ka thong ken ka ba phikwa kadai ba kata Rifiness namar ko man syong amo dingi ona tin nong wela dang imlong mentally strongly to physically le te kala kta ba shibun but kat ban poi hau ta ulum la dangi shu kut lat no tu ban ong ba em ngila biang ni ban shu lek no nang ni bai ru na trika long kai ka jingdu ka bakrau hi ken amtang ya phi shi men re ka yang ka sammo ka bakarchan ya phi kibe kilom le se shaba pin kiu ya Everest kiba phi la ya shim benta hoi te kilum ki bangala climb kadi bangala kyu ken kadi na du ki training jonga hi por bangadan ka wi ka training hapo West Bengal Darjeeling te ngele chapo Sikkim bandan ki te ki jing hi kai te ngala kyu ro hang tu yu renok peak ki ong ki khad tu dan hadu khan rio 1000 sunspa feet te dadap nang tu te ngala kyu ro yu abi gamin ubadan hapo Uttarakhand te udan hadu 9000 lai spa 100 meter te dala kiu abi gamin te azang man kiu ski pat ya dala poi Nepal ya udo Peak and final di Everest Fismo kumno Rifiness haba
kata ka Jingiaidlynti hapadang kita ki Jingie hapadang kita ki Jingiele hapadang kita ki Jingdo Jingkermen ru ko man chu ong no mo na ma pi ong pila poi ikap ba pila ba biru ban ong ba paling wan chani ngala de chu shong rekod no ba hayin ti Henry hapadang kita ki Jingiele haba pila poi pre shadow ta clear lu kai ka chu so chong pi pre ha itu iklip mat le simo kawi ka bang comment te kadai hakapor bang marsen poi sejrong hoj ngala thaj hana mangala siya bar simen ngimlang ban shudas ban shong tu cuma da fit thaj de por ba fikio nang tu na po kiam fole su summit push ngia kiu jan mien kum tu nyu beje jan mien ngin hap poi pat san beje men set manga poi sau beje nga kham kloi te por ba kiu tu bar simen te la ngim la ken ban shong thaj kum tu ken ngi haban ya de ski kadang la nama la shong thaj te ki judan bo ong yang apa na da pila khabre khmat si sin te la ho shot sam thia te la shong fly thia sinan tu ho la bar si jing em hi kan te phimlong ban pin yo thia ila dit te kadan hi ka mat por bang adang kiu em ngi haban jumar te mo ban kiu sejrang te ngala dan hi por bang shot sam thia ngong em ngadi ban pen mat ban nama ban shot sam thia te ngam long kan te da la poi ha po top of the world pa like clear jong lum pat kajing comment jonga hadu kata ba ngan angkum no ba Everest ngamla bangan yang hang tu ngom sunang bangan dikir ngom sunang a shong bet tanga chura search phang te nganda dang la ra sadaka flight na mangara upai la khasiru sejrong hoi dang la si su tu li te ani kajing comment jonga hadu mo katuro along kuman penpa ba ka khon khasi mo na po ka jela ka di khasi ka apoy sa clear lum ka de shisha ka ka ba ani ka recommend hi ani recommend along ka recommend ka bakra mo hapadang kita ki Jingie pila la ban poi kata ka thong te kumba pi ong mentan mo pila ra ban pen i ya kata ka jing koridor jong ka jaj ben rio ka jongi nang ta ka kun jong ka ni ka jaj ben rio ka la ban poi ha kata ka thong ka bakabu dengan terika long ka jingkemen ka bakra hadu kata hi Rifiness hapadang ka jingkiu jong pi jong ta ulum nang pila haban madru ye kibe ki Jingie ki ba bun ni ju osngo ba ki lap ikimet yam ki ba bun ni ju osngo ki ong ba ki sir haba ki yo i ye kita ki kenja ki ba le se kim chum pla poi per khat mo ti ki jing sngo jong pi halor kata ka bentang apor bang ngakiu yu Mount Everest ni na po Everest base camp da mi Everest base camp ting hap sa da ki camp hadu south li ki camp shwa ban ngin kiu yu summit push kan na camp fu kadika last ka bangin push for the summit kan ma kumang paring te hapor bang aya na ka camp 3 sha camp fu te ngi ka namar ka jingkiu shatai ru em kalong shisha ka bajuan namar kilong shi basha ki balong very kalong riat te hoi te por bangi yalu ka dan tang shilinti hi and utu telai ru badan hangte namar ki shaban kin kiu gini ki ba kiu yu lum Everest hauni 1000% kila dan pa ki guide ki ba la fix pa kita ki rup kan ting haban ya bi tang tu rup ba ki bo kan and kalong jenjar kaweru ba kitu ki bakio and you ju hi rup ki haban wan hiar te kalong very mot pihak nya sam lang yo hoi te ladai hoi de kitu ba wan pai le kum bangar pang wan pai la kitu ki bakio ki la haban ya be amangi ki bahiar ni haban weng hi kitu ki safety anchor ki ju khadak ten paring safety anchor ni haban weng hi te por banga pas pa di ka camp 3 shaka camp 4 te ningkong ngalap i ka mediap hang tu kan te por banga i le ningkong le na mga nang i kabaning kang ka jing em jonga banga i mediap jong hibril tamo kum tu ba ki shu shong ni kum tu ina makila freeze tamo kila na tha te kala long shisha ka men sing ka along lung te banga ni tu ngala shu yang be hang tu ngala shu pe be tu os de sha pa wan kloi bo jing hang tu ma te ngala shu yang be na mga asno hi ma te dala poi par hatu hapo kiam fu te ngala pur khan ngau ni gi shani te ki bru gi lang ki wan na benta ban yo wan ra ka buram sha ka jela ta ki shu poi na tangam tu te long dan hi am ta jing so ta mang kham long do jeng kerman ni la de tamang anga dengan cubet long penslot bete la de ngaban ngaile ben penlong positive kenya kan la de kan te da la kiu ngadang lap hi da la kiu sajrong ngadang lap mediap shon poi submit ro ar lai lim tu te por wan hiaro ngalap kini ki bajan do men sim ki belajan kirang shong tu ban kran kelas kentien jong ki ru kan te kita hi di kawiru Rifiness ko mapi omantan mo ki babun le si haka Jingiaidlynti ka jong ki
le si kim ki klem la ban poi kata ka thong ki dukut men sim no la ni kila don ha kata ka benta ka ba kin kren khat du no ko ba piong bentan bat kalong ke ka ba ngopang no ma abang ni pe ki henry piklem ai ba kita baro kin kta ya piklem ai ba kita baro kin wan ban ha ka jing uci perkhat jong pi bat pila yang rasong bai ha ka thong ka ba pila bu bat pila la ban poi sha ka ne ka benta Rifiness ki pun ba ki kena samla ki pun ba ki rang baru le si ki bedon ni ki jing ang lut le si ku man jong no ita I jing sngo tanan ki junkie mo bakin don ha ka ne ka benta man ki ulum ka le si ka ba phi kum kata ka bala don ha ka NCC ka bala yo kita ki training ki jong phi mo pila poi shane sha ka ne ka thong le si ka ku man jong no ka jing ai suggestion ka jong phi la ne kata ka jing yaselok ka jong phi na ka benta ka jong ki ya ki batrang shisha ban le ke ha ka jing em ga jong phi le na du do nut ken ngan oi phi na marba ke baro ru ngi ha ban long discipline ka wai le ya ba ke phi de ban dan ya ka thong ka ba phi mut shisha an phi de ban long slur na benta pile kanu phim dei ban shuran din no na mal la da phiran din no to long ka ba fi shukut na ka siteng din ti ka jingiaidlynti ka jong phi kan te ngai kun tu ki ki paru ha ba ki khon ki don ya kanu ka jing thrang ka jong ki ai ki ka lat ba kin le na mar ba ki thrang shisha na la de kam de ba phin long da phi pin jubon ade ki long kam wan shu ya ta ka jing mut ka jong ki ba kan kiu te ngai men sim ya barok ki samla hi ba kin long ki ba shlur ba long ki ba positive ha ka jing le ka ba phile ba tur be shafrang but kham tam le ba phin wa ra ka nam shaki mei pa jong phi shaka jilla karri hi ka long shisha ka ba kordor ke parlok ba ye ngadang shuple hi shan ya ka YouTube channel jonga I glory Warjri phila ban ai ka jingker shan but phinla ban te pro shu I ka jingiaidlynti yo jonga banga kyo yu lom Everest 8,000% Malaysia Rifiness kuplishi buon kawai ni so sarong hadu kata atamo ban yu I bagi kon samla jungi khantam ha karta ba pidon lala ban poi sa kathong ko pibu bale si ki babun ba ki ki pa pidang ang nuot man le ha ka jing em ka jong pi sa kaman ikut boket yang nan ta kita baro khoi ban ale yang ka di ke me klien ko ban ai khu ble ka por ka jong thi but ni ko ba pinang kiu am tang ha ki ni ki jing le ka ki jong pi re bat ha ki jing puli ki jong pi ru te sa si ni ikut boket yang ni pi Te palok kum tu ni osngo ya I samla Rifiness Warjri plasam ka Jingiaidlynti ka jong I bat menta ni don hapdeng jingi ya ikmi jong I ban pen sngo ya ki jing sngo jong I halor kum no sngo kum ka kami jong I haba ka khon ka wan ra ya ka ne ka nam ka puram kong ngiyo I ba ki khna menta ki long ki ba bon ba habangi phai sha ka sap ka phong but bun sien ka jingker shan ne yang kalong ka pron kam hadu kata kata mo ban kintiu ya ki ha kata ka benta ki jing sngo jong pi kum ka yang ka sam ba pila ai kata ka jingker shan ya I Rifiness but kum no le se ka jing sngo jong pi kum pi kimi ka mo ha ba iwan ra ya kan ka nam ka buram na ka benta ka ri ka jai pun rio but ya ka yang ka sam hi pro ko we ka jing support te ka jing sha te him dan ai kan ban ong ban support kat ya kata ka jing let jong I kat ka jing tip ka jong I ba ka jing lut ka ba da kilak mo ndrei ka dei hi na ki school hi kham tam ka NCC kan te ka por ba I wan I miss Gina Kharbuli kan ba ka school hapo auxilium school te ong ba ngakwa ban hi kendu ya kimik pa jong ni ki kwan te baro arungot I wei Wandarisha I wei pat I Rifiness glory te I ong ba phi ngai kwa ban ikran ba phin sign kan te nga we ban ong ban sign te ngi ju shap tieng te ban sign ko nu ka kamru ba mo ban sign kulmar te ngi hab ikran sha kan te hadin I ong tong an wan next day da don lang ba ikpa ten dala edon ba ikpa ru ikum ju hi ong tip nyele amno te ngi osngo war ki ong am da jan NCC te le se ka pertejen jar kam ma ki ong da jan NCC te la ban yo akam tangkatai ka jing sedang te ngang ting arta nrei nga perkhat pat nga pe ikini ki ju itanat ik ki uniform pulet te ngi thu be kumbai ki long ma dang ren
ki tang si tu ki uniform pelet ngasi alam kai ro yaki haka Republic Day Independence Day sepolo ni jupet kai ro yaki podang red te kadai ketu karyam jungki ka bakring na sain ke den ring 4 tip is phang niki Everest ke 4 tip kong ko mapi omentan mo hakaliang ka pisa tingkal si to man ki kimi ki pa man ka long yeng le si kinum la man kershan Henry haka jinglong minsim ko mangi ong daka tinong way ka moral support pada ngidon kampa habang ong syapang kanu ka benta bagi kun ki kwa ban syim bat kata klem da yo nga tri Rifiness inum jindala man poi sya kani ka thong nga kwa ban phai sya kata ka benta le si kum ki pa ki e le si ka jing kershan ka ba phi phila ai na ka benta Rifiness bat ka e ka jing snow ka jong phi haba ilawan ra ya kani ka nam ko purom ka jing kershan te ha ka jing sya te e ngimdan namar ba ngaru ngamdan ka kata ka kamai ka ji ka ban yo mandi ma na ta pede ikparu itrei tangkum master po DMR te kalong ka ba te moangi habani tristam te hadien ba I ladam auxilium school jong NCC te ngi lalaj ban su by school te ilai kelas po Saint Anthony te ngi hapsu ka by kelas te hadien pede iyo se katu ka jingkot ban lek kelam Everest te ngi pa be de ka jingkemen namar ba nengkong te ngi yo jingtip khndet khsat ki dan himo ki mes ki baya tho ma kini ken sector jong I te ngi kli jingbet kin kendiat supha ba be than ru ngi le ba be te pha ba be te along ba thap am tle te ngda habang kli ni ki tu ki ba bahayeng ki ba jule itu ki school NCC te ki ong kalong ka be syai te la da dai le ba ki bet ki kon jong pi le la ban le top hado ulum Himalaya Everest ma te teng la semua hi nengkong te ten ring ngepet pat ya ka jingmut ni ki kon kim I patiao ki kwa bet te nga ong pet kon lek te lek ngan ong bet kum kalong ma ngong ta lek pet khai tang ba la da song thu ba su dan jaka te da husiar ma da sian nga onga ngbar bor nga ju ong da sian ai ma la thu bam long te wat tu do yap ma yo kam dan ka jing mun toy mdu jahire ka jing long ngi nga khasi mo nga sen badang biang ki kijat le mdu hire ka jara smart tang wat restan kini ki kun pat kat nang ya kisngi nang sobang ka jing ro haba iya tho em kumbang yo sngo ngi be ji tho ni sngo kwa yam su sen ka jing mat jong I ban le ya ki training kan tempat tip ai pang Everest le te tenga su kumban yam haba iya tho ring ong tele am no kon im kwa ban randin yong beli nga susah nga si teng ya itu iba aru yong na beli pipem no join bet pendaben itu iwe yong ngamla ini pe yong beli mla tengah nga ngoram ke nga habaki kun ki kwa beli ke nga long distop ma habaki kun ki kwa banyak de beli ke nga tengah subet bet khang lat tengah aingu pala di ke NCC ke NCC te ka ba dala sisa ban guide na dong sedong tang tingkat haba ilet sa sabar ki hotel ki M2 ki equal idan kam kat tangim dan henre abangi kenduk kat tu kat ni ki beriu ki bala anang la start mentama kum ja officer jong kepala ni kat tu kat ni ki parlok jong imo ki bala anang start ki ai men sim mendai petang baki ai men sim ru ki ai jing ai ba kat tu kat ni ma ki ai men sim tengi habangi mdan kat katar henre ki long loi ban no senyang mo tengang perkhat ngonga ta te da jingkemen ba ikan te haba ila wan pai le te ka jingkemen le ka bamla asu ben batai de kita ma asu songu sai ublei ba kumban ong no kan ga jingle jo I ka dai that and life ma ba ya kun ya ka jingem ma ka jingyap bat haba I ya thu teng ki furu teng nga su shirkai hadu wo ndai la da pisngap itu jing su shirkai pat ta testang menchusat na ki kon haye kadai kong tang katai ku beli shi pun poi le shi ka thong ba I job tingila shu ai ngo u blei ba udan kat bat I klem jing men sa ikti kijat I kmat ni skor ni I wan pai da klem dan ta ka jing ten mau namar ki bala li kiu shu tu ki ong ka kta moi ka clear kam tri kam shu kalong ka kmat ru ka ma ka po jing ndai me I teng ai ngo u blei kumbe I let kumba iwan pai kumba iklim pat le so tenat kong namar kalong sisa ka beron kam haba ki kun ki angnut ya ka kum ki pa bangin kersha ni ki mo ku beli shibun kong nam ta ka por ka jong iwan stop
Te palok kum tung yo sngo ya i Samla Rifiness kum juru ye kmi jong i ki sam ya ka Jingiaidlynti junkie kum ka yeng kesem bat shimat junkie hadu ba indala ban poi i Rifiness shadu clear lum Everest bat ho kamlong ka besuk man shim ya kani ka bentang bat kanu ka benta ka ba ni don ha ka jingim Henry da ka jing tre shitam da ka jing testa ba da ka jing minot ilala ban poi shadu ka thong ka ba ilabu kata ban poi ha clear lum Everest ha karta ka badang kana ba bat kum ki kimi ki pa kum bai ong i kong mentan mo kum ki kimi ki pa ladang ka pendon kam da ka tin nong wei ni long protective nga ka benta ki khun ni sumari ki khun ni kwa bakin biang kin bit kin shat kin klan bat bun sin le se ki jing e la ni kita ki jing artetin ki wan haba ki khun ki angnut ki ki bakham e kum bai angnut i Samla Rifiness Henry kum ka yeng kasam kila kershan ya i bat nginget ba ki wei ki kimi ki paru kin shim nuksa nakine te palok hadu menai syam yang bat pi ha ki wei bat ki benta jong ka rempai ku play pi paro